Te khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh ba ju sngewtynnat ban peit ki video ha kane ka channel. Te ha kane ka channel mynta nga mut ban wanrah ïa phi ïa kane kawei ka video ba ngan leh mo ba ngin peit ïa ki YouTuber kiba kham paw hapoh ki social media, hapoh ki YouTube, ki lah ban kamai katno ha ka shi bnai mo. Ngam dei ba nga lurni, hynrei ngin shu ïa peit mo paralok, kiei ki channel kiba kham paw kum nuksa kum JR Storyteller, don don ki Nongsaiñ Hima, T7 nu kito kiba kham paw. Te ngin peit kito mo paralok, te ale ngin peit mynta. Te paralok ngan leit beit direct ha u Google mo. Tang hangne ha Google ngan search beit. Social Blade, youtube.com. Te poi hangne paralok, peit la poi hangne mo. Hangne ngan search beit ïa ki kyrteng hangne. Ngan search beit ïa ki kyrteng hangne, ngan search jong u nyngkong jong u Bah JR Storyteller London, hangne ngan search. Ne ka la mih mo. Te to ngin hiar sha rum. Peit mo. Ne pynïoh ïa ki video ki don kano tylli ki. View katno tylli, ka subscribe katno, ka don lut to. Te ngin peit beit tang hapoh shi bnai mo. Peit beit tang hapoh shi bnai, hapoh shi bnai ka subscriber ïoh 7,000, ka view ïoh 1.8 million bad ka earning ïoh 449. 449 dollar ïoh ha ka shi bnai. Te man ha ka pisa India ka lah ban poi ki 30,000 tam. Ka lah ban poi ki 30,000 tam. Te ngin leit sa ka lah ban poi, kane ka jong Bah JR ka lah ban poi ki 30,000 tam ha ka shi bnai mo. Ïa kata ngam tip te hynrei na ka 100% ka lah ban dei 80 ne. Ka lah ban dei tang, ka da dei tang 50% ruh ka lah biang hi. Te sa kiwei kiwei ki donation, kiba ki donation ki paralok parajor shane shatai, te ngam tip ïa kata, te hynrei shu peit beit tang ïa kane kaba don hangne. Te mynta ngan search sa jong i, jong u Nongsaiñ Hima mo. Peit, peit Nongsaiñ Hima. Nongsaiñ Hima. Ka video don 22K. Te ka Nongsaiñ Hima hapoh ka shi bnai ïoh, ka subscriber ïoh hapoh shi bnai ïoh 6,000, ka 6,000 to ïoh. Mo 6,000 ka subscriber hapoh shi bnai. Te ka view ïoh haduh 7 million hapoh ka shi bnai, te ka earning hapoh shi bnai ïoh 1.8. 1.8, te kine ka la dei shi lak, ka da kheiñ ïa ka pisa India ka la poi ha ki shi lak tam. Mo, paralok te poi haduh shi lak tam kane. Te ngan leit sa jong i, jong u ei to. Jong u T7 ne mo. T7. Sorry. T7 ne. Te ngin peit to ka la mih mo. Ngi la don lut ter mo. Jingïoh kata kata hapoh shi snem, hapoh shi bnai, hapoh. Te mynta ngan peit beit tang hapoh shi bnai. Hapoh shi bnai ka subscriber ïoh haduh 11,000. Bad ka view ïoh haduh 14 million, bad ka earning hapoh shi bnai ïoh 3.6K, 3.6K mo, 3,600. Te 3,600. Kane 3,600. Hap ban convert ha ka pisa India ka poi katno. 3,600 mo. Te convert 3,600. 3.600. T7 New lah ban ïoh haduh. Sano hajar. Ap kein bha mo paralok. Slow ka net mo. Lah ban ïoh haduh 3 lak tam ha kane ka, ha ka pisa India mo, lah ban poi haduh 3 lak tam. Te ka lah, kam dei kane maximum, te hynrei ka lah ban dei na ka 100 ka lah ban dei 80% mo. Te ngin shu buh nuksa te ban da ïoh katne te ka lah biang hi. Te khublei phi ki paralok, te ngan pynkut noh kane ka video jong nga, te lada phi kwah ban tip sa jong no ngan peit ïa ki ïa u te sa comment, ngan sa pyni ïa phi ki paralok. Te khublei shibun, ngan pynkut noh kane ka video, te ngan ïai kyrshan na ka por sha ka por. Te khublei shibun paralok.